Oi try sa sin pat ngai ka ble pi paro ha kerteng ke badan bortam ke jong jisu te don bala klienga kamut ayu banga pho sneu ba utau pastor u bala klat no na kane ke perthai wan ra kita kiso ki bajrngam shibol te pi haban pet ya itu I pastor ha kapor ke badang im ide ibreu ibalong kumno tela dade ubreu ubabha badan puram badan akor te kadai kapa uble usupan pau lang bajong I ba kajingkermen kadon happy kamut kapa pura te namar kata te lada kalong kumta te kermen bet ha utrai da kapa phila banle kamon kajong uble ken sngap ha ki hikai ki bang jupelait nak we kapor sak we kapor knaba phenang banya lenti namar phenam sngoth re lada phi puli betang ka bible ru phenam sngoth re lada phi duai bet ru phenam sngoth re lada phi ruai bet ru phenam sngoth re phi puli ka tin ka jong ublei phi ban ruai phi ban ruai bat haba phi puli ka tin ka jong ublei phi yo ru bat ki jing hikai kamut ka panlong ye phi phen sngoth ya ka tu ka jing mot kumno ba phinya lenti kumnon pen sngow bhayo blei namar wat manga katne ngala sanru hanrei ngadang smart ban kiyo sieng mane ban sngap yaktin ka jong ublei ayu ublei udan ban kren changa tiki badang sedang le ban ya lenti kidang don kambha namar ladangi la start sakatno katno lada ublei la pensle ingi sakatno katno ru ngidang don kambe yaktin ka jong ublei tekat no tam kita le ki badang sedang ban ya lenti te sngap bat ke ka bakren chaka jing em ka jong phi pentre kam mi kata kumbang ala ong puli ka tin ka jong ublei wat juduna ya ka lai landong ha ka hisngi wat duna ban duwai shikenta wat duna ban ruwai stengenta phila ban le khamboni kata ru tang bawat nom dunai kata te le ya kata te dei hang ta kan phi kermen kat kum ka nong rim namar kidon ki priu ki ba shukermen khlam nong rim phi shukermen ngan sayo katang sayo kata phi shushong thya thai kum nu phin yo phinom yo re namar ka jing jai tu ru ka de ka pop la da dei ha ka ba kinjamen sim ne ha ka ba kinjamet ne ka long ka pop te la da kumangi ki bala tre kam ko jong uble la dangim tre shu ka kam na mata ka met ngi la don kinong ya rap haringi tre pat na ka mata ka men sim ngi duwai baro shisngi ni puli bible ni yaslok e ki briu te kamot kataru ngi la tre hiken te dei namar kata kadaw te ngi hap ban long ki ba minot la ha ka men sim la ha ka met ngi hap ban minot te ki bala tre pat full time na ka kam jong trai tre betang ka kam jong trai phim tre shu ka kam nam ta ka do ru kam long pop han re ya ka do phim tre ka men sim ru phim tre te ka long pop ken ta ka jingkermen ka long ka jingkermen ka ba don jing mut don jing men toy ken te ngakwa ru ban ya thu ba lengba ka ni ka ministry ba ngin yo ban kersya ni kam ko jong ublei la pan mi shibon ba ki dawai leng ba jongi te ngi ai ka umpniang pan mi snyu ya ki bala slen ne ki ba hap snyu la nong ne ki ba shu hap snyu bai kum to ru ngi ai ki umpniang mi snyu ngi ai ki sapon sai kle ki sapon sai khmat ngi ai ki dawai panja nyo le ka da rap shisha hi ngi ai ka dawai shini ngi ai ki dawai pangmat ki dawai jak tha te tang bada shim ko umpniang mi snyu kan ma wan pan hi bai to ka snat ada phim pan ki nom ai re te ngi ai ka dawai bniat ban lat smashin tur ban lat tha palat ki bniat kum to par bak tham to ka ya rap hi te ban lat mi snam ka bniat te ngi ai bon jat bha ki dawai sinus ru ngi ai te jur palat ka to ka jing pang sinus om tang phin ta nakle ta na ni na jrong khmut ru nang ne te ka ya rap bha te tang baswa phin penan kam ka bha hi ba phin shondur shwai ki tu ki dawai sa sen ha pa whatsapp dengan batai ko no ban le te ka dawai files ru ka ba ya rap ha ka dawai file chungi te tang kata hi nga ai men se me phi ba ro khoi ba phin chakri ba yu ble sa ngap ha ki ji kai khna ba kanon ra ka jing kur khui ki ji em ka jong phi tu ble ki jing su ni ban kur khui phi ba ro khoi ya ro itra